Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Officer jongka LS Imli Production uba Lancius Imli. Habakran sikilat patay kubor la pentepat ba baya ke grand finale jongka Ribhoy Superstar Season 2 an penlong no ha ka khatsan tarik menta ubenai ke lalingkot Homsning Auditorium Hall nadok kapor lai beji jan miet. Uba LS Imli ha ka jingadon ringkat lang jong uba Stanwell Mani ulai thu ba hadien ba lala ban pendep ya ka semi final ha kini ki khindian benai paladam kidan kumba khatsan mut ki samla don sap na keleng ki benta ke Ribhoy ki bala yo bandung syakate grand finale ban ya kun ya ka nam la du halor kani ke benta uba LS Imli lambat uba Stanwell Mani ki khot ki wer ki pat ba ka than Ribhoy ba ri khasi jantia ki baju kershan ka por syakapor bakin wan ban ya don benta lang ha kate kasngi kom shibenta ban aimen sim ye ki samla dan sap kathan bagin dangla ban ki shaprang shu kila pentip ru bah kate kasngi an wan ru ban ya dan benta da ki ting shop bat puran ba paunam ke jela kom shibenta ban pinshet pinshingan ban aimen sim ye ki samla dan sap ke Ribhoy ki ban ya kini ya kanam la du jong ke Ribhoy Superstar Season 2 kublai pi baro ngi na kaliang kinopnya jong ka Ribhoy Superstar ngidan banwan syafi ki paiba ki baju ie ki baju susunan bat ki ba ju support man la kapor ya ki samla don sap ki samla ki badan ka talent mo ki ba dan ki ba syong basa ha kadong kathan jongi te ngi na kaliang kinopnia jong ka Ribhoy Superstar ngidan ban ong ban pentip syafi ki paiba kinong song snong jong kadong kathan Ribhoy ba kumju jong ka jelari khasi hi prohoi ba na kaliang jongi nila penlong ikan ika Ribhoy Superstar na kamenta bangin jit ngani bangin wat ya ki samla don sap ha karwai ha kashat ngani bat kiwi ki benta ti menta nila dep semi final haki penai badap bat menta pat ngiwan pentip sepi bangin sepelong no ya ka grand finale kamanlong ha ka kasan tarik menta penai Januari hapo Auditorium Hall Umsning ti na kalian jongi ni kwa ban kerpat ki paiba ba sumubha ban wan lem ha katigas ngi ban ailem ka jikasan ya ki samla don sap jong kadong kathan jongi namar ba ka jingwan ka jongpi kan ai musim ki namar ba mo ki pardo pasna mo jongi lada ki perform ki shat ki wa lada don nong pai lada pi pingwan basaki maki kindo musim te na kalian jongi kumbangi kwa he ban sei ye ta ki reu don sap bakin wan chakmat tingi kerpat pi pai ba sumha ban wan lem ban ai ka jikasan da ka ba ka jingwan ka jongpi ki samla dong sap jong kadong kathan jongi kedang la shu kumdo ban kiu nane balep ha na goi kapor chakoi kapor pat te na kalian jongi ngi kerpat pi sumha ban wan bani sakhi hak tegas ngi ha ka khasan tarik mentau pena Januari ajar atusan bat kadi nado kapor live seneng bat hadian jong kate ka program indal akut ka program kindar ki jam session ki DJ kita kini ketien kuda syukur na kaliang jonga ro kumju okane kapor nga wan shapi ki pajba langba jong kane ka press release nga shimro ya kakabu ban ai kubles nam thmai pi iwe pe iwe ki paralok parajor na kadong bar kaphan jongi kumju na kari khasi hi bro kwei kumba kladap ban yo sngo menta na kaliang jong i president jong ka LS Imli Production dan i CEO i ladap ban pentip shapi ya katarik ban pelong ya ka grand finale dan ka jong kane ka Ribhoy Superstar Season 2 dia ngaruk ngakot ngawer ya pi iwe pe iwe ki pajba jong kadong kathan jongi na po Ribhoy ban Christian lem dan ban aimen sim ya kine ki samla ki hep ki ba ki jongi ki ba lala ban le ba ha ki round ki ba ladep sadin bat menta ka kenting la poisa ka grand finale bakin yakun ya ka final dia kidon hadu khatsan ngut ki ban yakun ya ka final ki ban yakni ya ka nam job banlong uta u Superstar jong ka Season 2 dia ngakarpat bapin yawan bat na kaliang jong nga khamtam ya ki bahing hasem jong kini ki khna ki hep ki ba red bapin sngo bah ban Christian lem ya ki ban ai ki kapor bakin yo ban practice kadang don kapor hadu ka khatsan terik Christian ya ki ai mensim ya ki bat yale ban penbit penbiang ki jingdon kam jong ki namarkum bang itip ba kisat ki phong ha kini ki singi ki ba menta kidai ki wei kadai ka wei na kalat ka bakila ban im ha
kaliang kayo kakot kaba kila ban le bha ha kalawei ke jongki namar ba kamlong shu kum hakipor ki ba men shwa menta kilala ban kamai lengba jongki sap ki phong ki jongki te namar kata lada nakaliang jong pi ki bahi ngasem phim ai men sim yaki nengkong e te kumno ngin khimi lenti ba maki kin long ki brew ki ban poi sakathong ha ka jing im ka jongki te nakaliang jonga ngara karpat jur e ba ya kumjuro ya pi ki hep bat ki samla ki blala ban poi saka final ba pin sngo bha ban ya le bha ban ya practice bha ban shim ye kane ka lat ha ka jing im ka jong pi kum ka wei na ka lat ka ba ka jing sedang ka jing im jong pi ba pin poi sakathong te ngara kwa ru ba le se ngimla ban phone ni phi hnrei ki bayo i kane ka khubor ha kane ka por kane hi kan long ka jing pentep na banta jong phi ki no ishim banta bat baro ki ba krishan ya kane ka program ka jongi karpat ba pin ya le bha bat shim khiai kane ka banta ka ba phi hab ban pendep tenga nakalian jonga ru tangkine hi kentien ki banga don ban pensngau la ne ban karpat ban pentep sa phi lang baro te kubleshibun